mar kata kau ngini khiru ban pintikina baga DSC MPSC naru menta kam ai kata ke jingtai kam ka khoi ka suwa ka long transparent ngimtip mano bayo tangma kiba yo kide hok ban yo kita ken kiba tibet ban kiba pass hok ye exams minta ki khna jugi banile exam kim pasu nomor kyong mentoy banile exam latip lupa ka jing khot long exam kadai tang ka formality kadai tang ka jing khanda program nama kita kani ru kadai ka wika tau ku ki pat babe ka mat ka bangi kwa ban pensno ye pi hagan ka por ka bamenta ka saupat ka mat ka bangi kwa ban pensno ko ban sange sendan ka penjalan kam ya kitu kala syangkat na ka kam lani stop job extensions to retired employees sange no ka extension what I extension ya kala syangkat na ka kam namar kani ka kanglat company iki vacancy ka kanglat iki sama wat kam wat jam labiang kala iki si ke youth wing jong voice of the people party kala let hagi di bondli department banda bani ban weng no iki ba penjan ya kata ka jingthum kam ka jong pi ka por kidan ki bala tam riusnam modal pi tang magidan ke jingre ke bacan bagi de ke sensyar badan ka por kio ban bam jam ya ka tulok sarkar ku ki pat ba